in the makeshift classrooms. Ka State Nodal Officer of National Tobacco Health Program, Dr. Lana Lingdo Nongbri, mentakas ngi lapan pau ba ka jing penon kam ya uduma ha ka ni ka jela ka long ka ba ima shaba palan. Habakren sing nong pathai kubor hashwa jong ka World No Tobacco Day ka badai ha ka life waiter reg jemang Dr. Nongbri lo ong ba ka jing rakhe ya ka ni ka sngi ka long ka bokong san bha ha ka ni ka jela na ka daw ba ki khna red ki badang ha ka thop karta ka ba khat lai hadok khat san snem kila das dang ban penon kam ya uduma. Da ka ba pentep ba ka jingjur jong ka jing penon kam ya uduma ka dai sa punyo na ka shispa. U Dr. Caleb Harris, ubadai u Assistant Professor Han Nigrams, ulaong bala yo jingtip bakidon palat ya prahajar ngut kibriyo ke bala klat nakadaw jong uduma hapo ka jela Meghalaya manla usnem batang hapo Nigrams ru kidon palat ya syahajar ngut kinongpang bampong manla usnem.